Ngidon sa sansengi ban penkut yaunus nem arjar arpsau. Ngai kuplay pi ka kerteng ka pakodor ujis kwes about try. Ka Bible study kani ka janmiet ngin krench pangka extra time ka bau bleu ai ya ka jingim ka jingi. Pangan pensyong rim na ka gospel kat bukum Lukas kat lailan nong ki khat riu hadu khandai ka parsi uding dembur pam siso. Ha ka jingi le football ka set don bha ka extra time. But hakani ka extra time ki player ka hep kunjubor bha ban penjob ya ka team. Haus nem arjar arfuar ka Argentina ka liya khaj bar ka France malai lalai. Kalon ka extra time bar ka extra time ka Argentina kala job ya ka France. Haka extra time ni hab ni kunjubor. Hakani ka parsi jong uding demur bam siso kadon ka extra time babul ai ya ka jing im jingi kibrio. Tungin pe yang ni ka parsi uding dembur bam siso. Ula keren yang ni ka parsi wayu briu ula don uding dembur ya ula tung haka biso jungu walawan wat so hau te siem te ula ong hau nong sumar biso hakmi kini lais nem ngawan wat so hau ni uding dembur te ngam siem setia to ket no yu balai ma pen le balai bo pen le no ka kru ka kendau dia tu te ong hau ku try tu yu sakani ka snem ru tat anda ngan ti so dong yu pangan ice bo ru lada unsay so de pa Henry lumkumta men sakhet no de ningkong nginya pe balay Jesus Christ ay duksa da uding dembur balay om de ki pe ki jaj ding so la ni do ding so wan ba che kren ba ha ka Bible ha ka kitab Deuteronomy nang ba fra kar ka ba fra la ayang toy ki nyaw tali ki jaj so ki badon ha ka po kategori ki jingkular but uso ding dembur uday way neki kiju ki bam bhai unuso hadu ka por ka jung Jesus Christ bau try haka testament ka rim ngilap ningkong yaw ding dembur ka perden ka Bible ka ong hadien bi kila lepop kilia sulang ki slaw ding dembur pa kilia thau yala de ya ka jing pan po Genesis lai new ka Bible ka kren ka judgment Israel ka muding dembur habaw hisi ka yaw pang siya ka ban yap ula dwai bo blain pen empat yu ublai ula ai ya ui ka jing pen kia badi ki extra khat san snem ki ba un pen tam yaw se ka ya u pha ru hesa ka ya bon sim yaw kpu so dembur uwei ban sop hakata ka jaka ka badan ka thung bat ka Bible ko ong haka kitab ar kes im ar phau nyaw u lakoi uding dembur ya ka ba ublai pen don kam haka testament ka thamai Maria sedang gospel yo ones ibai san pho u Jisu ong yo Nathanael nganga ong hame ngayo ieme halo to ding number mengai menyo i ki ki ba kham kraw ya kini Lukas kat khandaila nong sakyos ule shem yo Jisu trai ding number na marka taw de ding ba ponam u don kam ha ka Bible u Jisu kren ya ka jingim jong phi ba jonga ka jingim ka ba don kam ka jingim ka ba don nam kum palong uding dembur hakat khat khaben riu klia thu ong tu bau to briu ula don uding dembur ya wala thung haka briso jong uniu de uding dembur bala thung haka gospel Matthews arfuele nong khat khandai nilap yu uding dembur bami hasurok hendrai bau Jisu li we uding dembur harot lenti ula le jau to sim la sem ndai tangis lahi Lukas kat kendai le nong bangi kren mentan la kren spong ding dembur bami hasurak ke Jericho hak bo sakhijos ukieu pan pe yo Jisu imat ki ding dembur kimi lungo hasurak hak to por ndai hagan ka parsi la batai bau de uding bala thung uba khlamihi la thung ru yo hak briso ublai dala di la thung uda pen sitam udan ka jing thmu ya nga ba ja phiru ublai udan ka jing thmu ula da thong ngim shulong hi ngim shuman hi la da thong yingi nab da ka jing thmu ka jang ublai ka Bible ka ong la thong yo ne uding number hakabriso kamot ka jaka ka ba kerpang ka jaka ka ba ker ni thong ka per tang hi ke bangin yo kerpang ni nung thong yo sha ni nung thong yo nyut sa surak kilaban mi Repo keper ni put bat bread yaki bau tau ding ya bangi thung karpang on seso haka parsi
unang bet kidon saja ki kendo karot lenti ke jakamau ki sha ba kendo ke bopha kani ka kper hak bla thong yo nu ding numbor kamde karot lenti ni ka jakamau ni ka jakasha henrei ka dei ka kendo ke bopha ka sbo ka babun kom ka sngi kat ba uding udon kam labo sayu nong sumar kper u kenjamali wan sumari to uding yo bam ka kenyang yo penjot kisim kimrat yauta uding unong sumar hangi wala sumar ha jen palat laisnem kum uni uding nombor ngilong kiba kerpang ublay wala khat yangi wala jiet yangi wala thong yangi hakabriso jangu la buangi pokabalang kining ki hukum kiba ker banja daingi u Jesus Christ kumunong sumar keper usumar bahayangi ngilong kiba donbok balale kerpang yangi katni ta ublay hakajing em kabangi daman em para bangi bi ladangin bud dia ni kijing ja hagnik snem arjar arpusaw bat kisnem kibalale haswa gimna ban den bo ublay ulale phasibun e yangi sibun kijing kerkhung lop yang met ban sim kham tam e ngip diang ye kijing e kijing u kabat dap biang he kijing em kijing ngilong di sya kiba kerpang ngalong pilong kiba kerpang hakmal ublay hakani kejo ke khat kapan riu ka lain ke khat do kong ulawan wat sahu to shem ai utrai udan hok ban wat so nang nga na phi ki bang dieng utrai wa thong khwilin ti bangin sei so hakini sha la thongi ndi bang chudan kang ta kper la thongi ngi bangin in sei so yaki so jangi beki beki nyobam yo ieng on beteng hakapateng ka banangwan kajuba bau trai ai kalau shem satya kani kam di kasin ka baningkong henry ong la laisnem ulawan watso kajingkli kabangin kli aladi kalong hapring kat kini kajing bha ka jong ublay hapring kat kini kajing ai ka jong ublay ni la seiso ne em ublay te khmilenti ya phi yanga pangin seiso yo nes khatsan khan riu ka ong phi phim sim la jiet yanga rengang la jiet phi bangla thong ye phi ba phi nyo yai lai bat sei so weu tau so ba ublay ukhbilenti ni pulin ka ktin ka jong ublay galatia ka kren yo so jong munsim ni so jong munsim la ka jing e ka jing kamen ka jing suk ka jing shaslem ka jing lesbon ka jing pha ka jing yaine ka jing jamnut ka bor haloladi kani ka gospel ka bung Lukas khat lai le nong ka kren bhas mang ka jing kla ka mut ka jing priang jonga ba jong phi ye ka jing e ka jong blai ka di ban mi pat nang yi ki so ka jing kla ka mut usakayos om tang bu kop boleh syam yo jisu penban ula penci sya ye kata da u ki so ka jing kla ka mut khat kendai pra ka gospel ka Lukas ito wong khmi ye ka basi teknik e ke bang don atrai ngan sa ai ke baduk balang la sim klop ye ka e ke na unu dak mabudoi lam ler ngan seupat sausha dang step ki brio sa khayos ki ya habro ka ke snong ki presbel ki yen o ka ka check ya ba sa khayos yang bile bakla pisaba fish fawajar kani ka check sau fawajar sausha lsup kirung ka yen kirung kan thai ke baduk kani ka pisa kini kejing bam ya sungu pha iba ya phi kejing mat ye kejing e blay ka pau haki so ka jingla ka bamut utay ding number hagane ka farsi uklam se so ka jingkli ka bami kalong malaysia se so ka bible ka ong ka khndo ka ba ladadi penban yau to ding badan harunti nyuma ula banam se so nama yo sebo ndri badan ka kper Unio badan sunang sumar penban seiso hatu dan jut ai ka sapo jong uniu dien hale kitiet jong kim sim kidit ya ka sapo ya ka pala hu ujones upenan kam ya ka kantin yaine habu ya kren bagajing seiso utabu yaine hanga ban ngau seiso sibon habaka bible ka ong ubayaine seiso kamut balada ngim yaine ngim namla pan seso lini la ngim seso kapni bangim sim la yaine badublai
laban na preng jonga bajang phi bang ngasih so Raja Arab Saudi Henry lesi kim da ibha kumbolong ong Jisu ya utu sembai bami ke jakamau yang nga baja phi la thung omi ke jakamau le ka per haga khandau ka babha yo anis khatsan nyau ong la da phi ne anga ka tin jonga ke ne phi yo anis khatsan prawong la da phin sumari ku kum jonga phinyo ye ne aga daga jing e jonga kum ngaken ngala sumari ka hukum tau kpa ngai ne haga jing ai jong nila ba nyai ne padu blei tang habakak tin blei kasong sa haga jing jonga pa jong phi how kan ni ka juga gospel mulkasi paulenong yones pilaban lap hagal nung ka bakadwe kaya tuwas pang kilay ngur kispara ka Martha ka Mary bulasras ngakwa om menyinujore kini kilay ngur ka yengray banwan ra kilay lagi karakter na ka jing ka jiki haga jing kestan jongi ki bangay Lazarus bapang layap la iutung mamlarkam ulang ka liability ki jingkit ka yeng pan mo Jesus Christ lo panim yu ka Martha per ka kentay ka ba ban syakri kanung tray ka ban yero ban jaman ka step man ka sin lai khat lai ngut ki priu kam ka kam ka ba jam ban ka Martha ta ka ba kamen ka le kam khen yu ki jing lut pri ka por kamen ban bun kam banyo syakri yo Jesus ka Mary pat man ka por ba Jisu wan ka jet ban song haki kijat u Jisu ban sa skor i kitien jung ki por kuli kot ba ki por jing dwai jong ngab jang freeman step ki long ki badon kam ba ong tam ngin chupendap rukom hnrei ban sa skor ban yo sngo ya ka ktiru blai ka banong yengi kini ka Bible ka banga ngabat ka dei haka ka written word kam da don bor hnrei kasur kabang yosngaw na ublay habang ipuli ka ni ka written word ka spoken word ka jang ublay kalong ka ba John board bat ya ka ni mapiba mga ngidon kam man ka step banyosngaw hakani ka gospel ka bikum Lukas letu bahaba ka Mary kala syongki kijat Martha ka bunkam kawan banong Jisu kumni ko try mem khmi ba ka pana jonga kala ino nga ban tracing tremer way ong haka namar ka tabakan nyerap lem nga ki Martha ki juwan ya ki Mary ban ong sangeno wan sim sitya banyarap ki prabang abi jonga haki pordwai ka jingi ki juwan bha ki jingdawa bangin minus ya ka por ya slok bangin pendap ya ki bebe ki jatkam usaitan un penso biang ingi bangin bonkam nakam dau Jisu ban om badu Jisu bangin bonkam ka balang ka ba simet ngim chu penyo po mi slok badu Jisu kabud usaitan an pendikut ya ka jingi yaine jongi badoblay kawai per kamat kamangi i nakani ka jingpuli kalong ka jingkut jong uding nembur ya uding nembur hasurok uji sulat tembat ulayap renyang hangtang tahi hang ni ka farsi utrai nang tung wayu komwong to khat niu balai upenleno ru ga kendau khat no ka ketien ka ba sokhor bha ka hukum utrai don hak bandom na wala kmilenti wa ding un siso utrai la telut how to ding un siso pan to ding kumlekren uklem ya ine uklem la ban kjit ya ka jing uklem la ya ka ban yo ka bor jingem ya ka kendau wa la le siki knyam gen bam pong ya ka basapo jong ding uklem la namar kata ban siso ban udan hak ban syaket samadan ong ujisu ong ka tienu ble ula penlen ya ka kendau kum ki bangai bun sin ngisim sting ya kan dia ngim seso ban ngim salyaru bangim seso nginang tangkaam om gaai ngi kjudlu ya kasbo ya ka jing ka jing pha hanrei ngimla ban seso anam ta ki beipat ngilom ka duria ba yap that si ka badan tang ka cakarung khalam ka cakami para ka bakut ngi ktanglo hadu ba umdan banuat bantur se dan jengi la dei hi ban ong khet no ingi ka ba khet komut ka jingkut kemud ka jing yap kemud ka jing sep penban unong sumar hang ni umut Jisu uya sai na kamata jongi ko try sa ka ne kasnem tat andangan ti sodong yu bat ngan ai seboru lada usiso de bha nrei lum kumta men sa khat ne yu ya ka ban khat sa khat ka de hukum jong me tang ba so bha ai por si yu dieng sa sisnem ni ai ngo bangin nu blai uba per khat
Wailat ya kajing im jonga bajang pi. Wailat sa yisien. Wailat sa sisnem. Wailat yang ilong bako da bangin yo ya kada ka second chance. Wai ka page ka batamay bangin sedang ya kajing im. Kabarim laylay tarno sim sedang ka page ka batamay. Ujona la sya beretsum. Dengi puli akan kabalay ka dakar ka baningkong ka ketinu try kalawan yang hau jona lecha Nineveh. Dan nengi kiba unusnem arjak arfusaw umdeusnem balay hindai udeusnem basaw kasnem kabalay kalade mingimin snem lade ban kat ingi penban ngilasyo extra time sa snem uni extra snem ubang iyo on sakot no sasansi mudu sasansi ni ketiu kurim mudu sasansi join ke kam mudu sasansi ke jingpan ko buram lani sasansi nyo ay medical report sasansi nyo ay result examiner school sasansi u doktor ay poring ibangin im ngin nyaw gis ngi ngin kanyi gi kenta ngin perkat ya kajeng im sansi sausi laisi arsi shisi arpso genta ter ngin yai shipau genta khandai riu nyaw san sau ar pai shigi minute san phau sau phau prabangai be jonga kat banang jan nang kende ladon e ka bangin penbek ngin hap leno ladon e bangin kelangi hap ban kelano ladon e bangin pan mam haban pan mam no ladon e bangin stang thamai haban stang no sasansi unius de ba arja ra pusau man tau de libier kamun iyo tam sa sisngi neki wig snem extra time public ai ya ka jingem jonga bat jongfi kani ka parsi ka kedauru bakadon ka jingkut kani ka ba ailat sa snem kadai ka final chance ka bal ai hagani ka parsi ka lat snem kani ka bakut ino mai lat show sa snem kalong final ngam tip punoi fi ngam tip kumnoy nga ngam tip kumnoy ngi larangi ay lebam sunyo se kani ka lat ka jing bisharu blekan ha lo ka jing em janga ba jang fi wala dengi di jing tung hapo ka kper on ket on berat no ingi tungin nang para bangai bi ban sim jingi kai na kini ka farsi bangin pendon kam ya kini kilat balu aingi ngin pendon kami kini ka extra time balu ai ka jingem janga bajang pi bangin la ban kala ka bamut bangin pen baik jel ka jong ka jingem ngin ya ini badu blai ban ngin sedang ban seiso blai nak ta ka buram ka jengu on kurku ya kani ka jingpuli hakani ka kalemat nakam ta ka buram jengu amen kukupa jingi ba peneng ya aingo ime ko try na markani ka waipat ka por ka ai ha ka jingem ka jingi larung try sak bakut atat jangan ka snem ni sukmen try bi me john hame ka ktien ka jame ka ba kreningi ka ba pan su thuingi ka ba kedau ya ka jingem ka jingi kumno bangi de ban em mala ailat yong du ding bur sa snem ban ya aingo mala ailat sibun e ya ka jingem ka jingi ya rap try yang badangi bangila ban pendon kam try ya kata ka jingai ka jame kan rap ko ro janga ka mala shai bangin kejet na me try pokum ta ble badon bor la kumno nginum long ki den ki bamla ban seiso ringin la ban seiso la om e shispasha la om e ndre posha la kumno life posha ni la ban sei na ka menta ka from ka jame diang ne ka jing duai ka ka jisungi pan ya ni pra menta bla kerta amen.